1939 haduh 1833. La ïakhih bad ïaleh pyrshah ïa kata ka bor jong sorkar phareng. Ka wan biang sa shisien mynta ka jingtynjuh ïa ki khun samla ka ri bad ka jaitbynriew ba ki hap ban mih biang sha madan sa shisien ban khynra ïa u mynder. Nga kynmaw ïa iwei ita i quote iba la ong i Bah Martel N Majaw ha ka kyntien nongwei kaba ngan shu pynkylla phareng, lada kam long kaba beit ruh sngewbha sa pynbeit lem. I ong ba ngim sngewtynnat ïa u nongwei lane ïa uta u poi ei hangne hapoh ka jylla jong ngi. Me wan hangne peit kai ki suiñ bneng, ki lum ki wah kiba itynnat, hynrei khie leit phai noh. Kata ka mynsiem ka dei ban don ha mynsiem ka jong ngi ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Bun katto katne na kita ki sming ki smong kiba kynnoh ïa ki jaitbynriew, kiba kynnoh khamtam ïa ka KSU. Nga la ïohi bha teng teng ki ïa kynnoh ha ka comment ba ki ong ba ki dawa ïa ka ILP kumne kumtai. Kumno kim don hok ban dawa? Ha u 2007 ryngkat ka KSU, JSU, GSU ki la ai buit ban pyntreikam ïa kata ka Interstate Migrant Workmen Act 1979 kaban enforce ha u 85. Te hynrei ïa kata ruh kaba la dep amend ha u 2011, ha kaba ïadon lang ryngkat bad utu Advocate General P.B. Todi. Hynrei ynda la peit pat ïa kane ka aiñ kaba ki dang dep amend 2020, pyni bymman ba ka dei tang kata ka identification. Hato kita ki dkhot jong ka KSU kim don hok ban check, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ha u pyrkhat phi, ha u puson, kaei kaba ki leh ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki ïada ïa ka ri. Haba ïa ka kmie ka jong ngi kaba dei kane ka khyndew la shah bat bor ha u mynder, ngi ki khun samla ngi dom. Lada u mynder u wan bat bor ïa ka kmie ka jong ngi, ngi don hok ban theh da ka snam, ngi don hok ruh ban pyni ïa kata ka mynsiem shynrang kaba don ha ka bor met bor pyrkhat ka jong ngi. Ngam kwah ban pynjrong ban kren, hynrei nga shu kwah ban ong ba ka por ka dawa ba wat ong ba ngi don ha kano kano ka kynhun, hynrei kane ka kynti kaba mynta hi ka dawa man pat uwei na uwei. Nga phah ruh ka kyrwoh sha ka sorkar, phi la ïaleh drama kaba itynnad bha mynne, phi ong ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang phim don bor ban jied ban khynra, hynrei kynmaw ngi don pat ka bor ban jied. Ngin sa ïa peit kai bad ngin sa ïaleh kumno, ngin sa ïa jubab pat haba la dei ka por. Ïa mynta phi pyntyrha sa lai snem kam lei lei, hynrei te kynmaw ngi ngim don suloi, ngim don tiar, ngim don tup, ngim don tang, hynrei ngi don iwei shympriah kti kiban jied kita ki nongthaw aiñ. Ngi la dep phah da kita ki nongthaw aiñ, hynrei ki la thaw da ki aiñ kiba ïada man ïa u mynder. Hynrei ha kane ka kynti ngi ngin sa sngewthuh bha bad ka dei ka kamram ka jong ngi hi ban hikai ïa ki paidbah. Te ngan ym pynjrong ïa kine ki kyntien, te tang ine.